kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Kaba mut U Blei u kwah ban pynroi ïa ngi, u kwah ban kyntiew ïa ngi, u kwah ban kyrkhu ïa ngi, lada ngi shah shkor. U Abraham u pynkohnguh, ka dei ka jinghikai kaba khraw ïa ngi. Lada phi kwah ban U Blei un kyrkhu ïa phi, ban pynroi ïa phi, shu shah shkor. Namar lada phi rung shapoh ruh U Blei un kyrkhu, mih shabar ruh U Blei un kyrkhu. Lada phi ktah ïa kano kano ruh, ka don ka jingman bha. Te ha kane ka por ngin ïa phai noh na ka ktien ka jong U Trai. Te ngin phai Nyngkong Thessaloni. Nyngkong Thessaloni ka lynnong kaba 4. Ngan pule Nyngkong Thessaloni, lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 10. Bad ngin ïa pule biang ïa ka dkhot kaba nyngkong. Lada phim sngew ei ei ha kane ka por, nga pynshitom ïa phi khyndiat. Namar ba nga burom palat ïa kane ka ktien jong U Trai, sngewbha ban ïa ïeng. Te ngin ïa ïeng. Te ngin ïa ïeng. Ngan pule ïa ka ktien jong U Trai. Nyngkong Thessaloni, 4 lynnong, ka dkhot kaba 10. Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne: Namar shisha phi leh ïa kane ha kita ki para bangeit baroh kiba ha baroh kawei ka ri Makedonia. Te ngi kyntu ïa phi, ko para bangeit, ban nang roi, nang roi. Te bun nadien jong nga ïa ka ktien, ong nang roi, nang roi. Ka dkhot kaba nyngkong. Ha kaba wan noh te, ko para bangeit, ngi kyrpad bad ngi kyntu ïa phi ha U Trai Jisu, ba katkumba phi la pdiang na ngi, kumno ba dei ïa phi ban ïaid bad ban pynsngewbha ïa U Blei, kumba phi ïaid ruh, ba phin nang roi, nang roi. Ong nang roi, nang roi. Ka khubor kaba ngan kren ha kane ka por nga buh kyrteng ïa ka, phin nang roi. Phin nang roi. Katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ban roi? Lada phi kwah ban roi, shong. Te nga kyntu ïa phi ko para bangeit ban nang roi, nang roi. Ka dei ka jingkyntu ka jong u Apostol Paul na bynta jong kane ka balang ha kane ka Thessaloni, na ka bynta ki para bangeit baroh, ba kin ïoh ban nang roi, nang roi, nang roi. Kum u leader uban peit ïa kane ka balang, ka jingangnud, ka jingkwah, ka jingthrang ka jong u kaba ha khmat tam ka dei ba ki para bangeit baroh kin nang roi, kin nang roi, kin nang roi. Ka long ruh kumjuh hapoh jong kane ka jingshakri ka jong ngi. Ngi kwah ïa phi ba phin nang roi, nang roi, nang roi, na kawei ka por sha kawei ka por. Ngim da kwah eh kaba nyngkong ban roi ha ka jingbun briew. Em, kam dei tu mynta. Hynrei nga kwah ïa phi ba phin roi ha ka kam ka jingshakri ïa U Trai. Praise the Lord. Ba nga sngewtynnat naduh ka dkhot kaba nyngkong u ong Apostol Paul u ong, ha kaba wan noh ko para bangeit, ngi kyrpad, ngi kyrpad, ngi kyrpad bad ngi kyntu ïa phi ha U Trai Jisu. Ka dei ka jingkyrpad, ka dei ka request. Bad ka dei ka khubor kaba ngan kren hapdeng jong phi ruh, ka dei ka request, ym dei kaba pynbor. Naba sdang ngan buh ïa kata. Ka dei ka request na ka bynta ka jingmyntoi ïa phi, ïa ka jingkyrkhu ïa phi bad ïa ngi lang baroh. Namar ka ktien ka jong U Trai ka dei ka ktien kaba la pyrsad da U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. U Blei un kren, un ai ka jingsneng, ka jinghikai bad ka jingpynbeit, ka shong ha ngi, ka shong ha ka jingjied jong ngi. Tangba na ka liang jong ka jingshakri ngi ruh ngi request ïa phi. Ngim kwah ban pynbor ïano ïano. Hynrei ka dei tang ka ktien jong ka request na ka bynta ban myntoi ha ka jingshakri Blei. Ngim kwah ban sah kumjuh, hynrei ban nang roi, nang roi. U ong nga kyntu ïa phi, ngi kyntu ïa phi ha U Trai Jisu, ha U Trai Jisu. Nga ruh nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Trai, ym ha ka doh, ym ha ka jingïalam jong kane ka doh ka jingstad briew, hynrei ha ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ha ka bor ka kyrteng ka jong U Trai. Amen. Nga kwah ban kren ïa ka ktien ka jong U Trai ha ka bor ka kyrteng U Trai. Nga kwah ban ai ka jingsneng ïa phi ha ka bor ka kyrteng U Trai. Nangta u ong katkumba phi la nang, phi la pdiang na ngi. Katkumba phi la pdiang na ngi. Nga kren ïa ka khubor kaba nga pdiang nong mynsiem. Ngam kwah ban kren ïa ka khubor kaba shu ïoh nano nano. Hynrei hap ban pyndem, hap ban kyrpad, hap ban pynrit bha ha khmat ka jong U Trai ban ïoh pdiang na U Blei. Bad kaei kaba nga pdiang na U Trai, nga kwah ïa ka ban kren sha phi, phi ruh phin ïoh pdiang. Bad man la ka Monday, man la ka por, phi ïoh pdiang ïa ka jingïeit kai, phi ïoh pdiang ïa ka jingsneng, phi ïoh pdiang ïa ka jingpynbeit, phi ïoh pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Trai sha ka jingim ka jong phi. Ngim lah ban len ïa kata ba ngi ïoh pdiang man la ka por ka jingkyrkhu na U Trai. Ym na U Blei, hynrei na U Trai ba dei ba U Blei u ai ka source ka dei na U Trai. Nangta u Apostol Paul u ong, kumba phi la ïoh pdiang, kumba phi la ïoh pdiang, kiei kita kiba phi ïoh pdiang ki dei ki jingkyrkhu lyngba kaba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai. Ka jingrwai, ka jingïaroh ka jong ngi baroh, lada ym don ruh ïa ka ktien ka jong U Trai ruh kan ym myntoi. Ngi ïoh pdiang ka jingkyrkhu lyngba ka jingshakri jong ngi namar ba don ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Nangta kawei pa kawei ka service kaba ngi ai ha kane ka por ka dei kaba ngin ïoh pdiang na ka jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei. U Apostol Paul u ong kumba phi la pdiang na ngi. Kumba phi la pdiang na ngi. Nga ong ïa phi kane ka por, ki khun ki jong U Trai, nga ngeit phi sngewthuh ha kane ka kyrdan. Phi ïoh pdiang na kane ka jingshakri. Lada phi ïoh pdiang ka jingkyrkhu na ka jingshakri, ong sa ïaroh Trai. Okay, ngi kumba phi ïoh pdiang na ngi, kumno ba ka dei ïa phi ban ïaid bad ban pynsngewbha ïa U Blei. Phi la ïoh pdiang na ngi, kumno ba ka dei ïa phi ban ïaid. Ngi hikai man la ka por ïa ka ktien ka jong U Trai ba kan long ka jingïarap ïa phi ba phin ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Ba ka lynti ka jong phi, ka jingïaid lynti ka jong phi, ka jingshakri Blei ka jong phi kan dei kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. Ba haba phi pyntreikam ïa kane, phi pyntreikam ïa kane, kaei kaba phi la ïoh pdiang, lada phim khlem thut ha kaei kaba phi ïoh pdiang, phi pyntreikam ïa ka, phin nang roi, phin nang roi, phin nang roi. Ong ba nga ïaroh Trai. Phin nang roi, phin nang roi, phin nang roi. Nangta daw kan ym don ka jingroi lada phim pdiang ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai. Haba ka ktien ka ong phin nang roi, nang roi, ong nang roi. Ka ktien nang roi ka dei ka ktien kaba ka don ka jingmut, kaba mut ba ngin nang seisoh na kawei ka por sha kawei ka por. Ym dei ban shu sah kumto, ban shu long tang ki sngai kiba jyrngam, hynrei ngi dei donkam ban don ki soh. Haba ong nang roi, ngi dei ban nang sngewthuh, nang khot sha kata ka jingsngewthuh, kata ka jingshemphang ha ka jingshakri Blei. Haba ong nang roi, ka dei jingngeit jong ngi ruh ka dei ban roi na kawei ka por sha kawei ka por. Ka jingai ei kaba U Blei u ai ngi naduh ba ngi pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi, la pdiang ïa ngi ym da ka jingleh jong ngi, hynrei da ka jingai ei ka jong U Trai. Bad haba u ai kane ka jingai ei, u kwah ïa ngi ba ngin nang roi, nang roi, nang roi, nang roi ha ka jingai ei. Ong ïaroh U Trai. Ym dei tang kata ruh, ka jingngeit kaba U Blei u la ai ha ka shah ïap halor ka diengphna, u ai sha ngi mad ïa ka, na kata daw ngi nang ban ïeit ïa kiwei, ban ïeit ïa ki nongshun. Wat ai ba kan kut, kan kut, kan nang rit, kan nang rit, hynrei ai ba kan nang roi, kan nang roi, kan nang roi, kan nang roi. Namar ba nga kwah ban hikai ïa kane, namar nga ïohi kiba kham bun, katba nang ïaid ki lynti, ki sngi, ki por, katba nang grow, kata ka jingïeit Blei ka nang rit, ka nang rit, ka jingïeit ïa kiwei ruh ka nang rit, nang rit. I kumba ki shakri bha, i kumba la ïeng bha ha kylleng kylleng ki jaka, tang ba kata ka jingïeit ïa kiwei pat ka nang rit, nang rit. Ngam kwah ïa phi kan jia kumta. Hynrei ba kan nang roi, kan nang roi, kan nang roi. Nga kwah ïa phi ba phin nang roi ruh, wat ha ki jingkyrkhu kiba U Blei u kyrkhu ïa ka jingim jong phi man ka sngi, la dei ha ka jingpule ka jingputhi, la dei ha ki kam ki jam, la dei ha kano kano ka bynta. Kaei kaei kaba ngin leh, ngin nang roi, ngin nang roi, ngin nang roi. Ka jingduwai na ka liang ka jingshakri, ngi kwah ba phin mad ïa kata ka jingroi ha ka jingim ka jong phi. Amen. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, ngam kwah eh ban kren shaphang ki jingroi kiba bun, hynrei ki don tang katto katne tylli ki bynta kiba nga kwah. Bad kata ka jingroi kaba ngi kwah eh ban roi ka dei ha ka kam jong ka jingshakri ïa U Trai, ka kam ka jingshakri ban pynsngewbha ïa U Blei. Kata ka dei kaba ngi kwah ïa ban ïakren mynta ka sngi. Amen. Kane ka matphang jong ka khubor ka jong nga ka dei ba ngin nang roi, nang roi ha ka kam ka jingshakri ban pynsngewbha ïa U Blei. Ngin roi ha ka rukom shakri, ha ka jingstad bad ha ka jingshemphang. Ka lynti kaba kynja mynsiem. Amen. Ha ka jingstad, ka jingshemphang, kumno ba ngin apply ïa ka jingstad man la ka por haba shakri ïa U Trai. Donkam ïa kata. Amen. Bad ngi dei ruh ban nang roi ha ka lynti jong ka jingpynkohnguh ïa U Blei. Kaei kaba u kren ïa ngi man la ka por, ngin dei ban nang roi ha kaban pynkohnguh. Donkam ban roi kane ka jingpynkohnguh ha ka jingim jong nga jong phi. Amen. Ong baroh, ong ïaroh Trai. Lada phin roi hangne ha ka kam jong ka jingshakri ban pynsngewbha ïa U Blei, lada phi roi ha ka jingstad, ka jingshemphang, lada phi roi ha kaban pynkohnguh ïa U Blei, kiba bun lei lei ki jingangnud jong phi ban roi automatic kin wan. Don na pdeng jong phi phi kwah ban roi ha ka jingmynsiem? Ym dei kata kaba wan shuwa. Phi kwah ban roi ha kiba bun. Phi la duwai. Kam dei kaba bakla ban duwai, ban thrang ruh ym dei kaba bakla. Hynrei ngan buh kane ka jingkylli kane ka por na bynta jong phi. Kane ka jingroi kaba ngi duwai man la ka por kaba ngi angnud. Hato kam dei kane kaba, ha ka kam ka jingshakri kaba nyngkong kaba U Blei kwah ïa ngi? Ban pynsngewbha ïa u, ban apply ka jingstad ka jingshemphang da kaba ïoh pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Ban pynkohnguh. Lada ngi leh ïa kine, lada phi roi hangne, U Blei un kyrkhu ïa phi. Phi long ready? Haba ngan ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw ha kane ka por ngan pule ïa phi na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 22. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 22. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngan pule. Bad U Blei u la kyrkhu ïa ki, u la ong, to nang kha bad to nang roi. Ong, to nang kha bad to nang roi. U la buh ïa ki, ïa u Adam bad ïa ka Im ha ka kper Eden, bad U Blei u ong, naduh ba sdang, naduh ba sdang jong ka kitab Genesis, u ong, to nang kha, to nang roi. To nang kha, to nang roi. Kaba pyni ba une U Blei ba ngi shakri, u dei U Blei uba kwah ba ngin nang roi. Amen. Haba u buh ïa u Adam bad ïa ka Im ha ka kper Eden, u ong ïa kine ki ktien, u ong, to nang kha, to nang roi. Ngi donkam ban sngewthuh ïa une U Blei uba nga bad ma phi ngi shakri. U ong, to nang kha bad to nang roi. Bad to pyndap ruh ïa kita ki um ha ki duriaw. Bad to ai ba kiei kiei ruh kiba kynja ba her kin nang roi ha ka khyndew. Nang roi ha ka khyndew. To. Kaei ka jingkwah ka jong U Trai? Kaei ka jingkwah ka jong U Trai? Ba ngin nang? Ngan hikai suki. Khnang ba phin lah ban ban. Okay? Kaei ka jingkwah ka jong U Trai? Ba ngin nang? Phi kwah? U Blei u kwah te. Tangba phi kwah ne em ban roi? Lada U Blei u kwah, te lada ngi ngim kwah, te ka long kaba bakla te. Lada ki khun jong nga ki leh ïa kaei kaba u kpa u kwah, ka pynsngewbha te ïa u kpa. Dei ne em? Lada u kpa u jong ka ïing u kwah ba ki khun kin roi. Te lada ki khun ki practice man la ka por ïa kaei kaba u kpa u kwah, ka long ka jingkyrkhu ïa ki nyngkong. Amen. Bad ka jingkyrkhu ïa ka lawei ka jong ki. Na kata ka daw ha kane ka por kaba mynta, ki khun ki jong U Trai, Nga kwah ïa phi ba phi phin don ka dohnud kaba thrang shisha ban nang roi na kawei ka por sha kawei. Wat leit hun ban shu sah kumjuh. Amen. Wat leit hun ban shu neh kumjuh khlem da roi. Hynrei phi dei ban roi na kawei ka por sha kawei ka por. Haba ngi peit ïa kane ka kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 22, da shisha ngi ïohi ba U Blei jong ngi, ba ngi shakri u dei U Blei ba kwah ïa ka jingroi. Bad haba ki pynkynmaw ïa ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong ba 10, ka dkhot ba 10, ka Baibl ka ong u nongtuh u nongwan, kaba mut ka kren ïa u Soitan. Kaba mut u Soitan lada u wan, u wan tang ba un ïoh ban tuh, ba un ïoh ban pynïap, ba un ïoh ban pynjot dih. Kata ka dei ka plan ka jong u Soitan. Hynrei u Jisu u ong, nga la wan ba kin ïoh ka jingim, ba kin ïoh kyrhai ïa ka ruh. Ka jingwan jong u Jisu Khrist sha kane ka pyrthei ka dei ban ngin ïoh kyrhai ka jingim, ba ngin ïoh kyrhai ka jingkyrkhu. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei. Ong ïaroh Trai. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei na ka bynta jong nga bad jong phi. Na kata ka daw ha kane ka por nga kwah ïa phi, ha man la ka por kaba U Blei u pynroi ïa ngi, u Soitan un ïakhun katba lah ïa ka ban luti, ïa ka ban tuh, ïa ka ban pynjot, ïa ka ban pynïap. Check ha kane ka jingim jong kane ka sngi, katba phi dang roi, kata dang bun ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi. Katba phi dang ïaid ka luti jong ka jingroi, kata dang wan ka jingïaleh. Namar balei? U Blei u kwah ban pynroi, u Soitan u kwah ban khate. Amen. U Soitan u kwah ban khate, U Blei u kwah ban pynroi. Lada phi ïaid ka luti jong ka jingshakri ban pynsngewbha ïa U Blei khlem artatien, phin shem ïa ka jingroi ha ka jingim ka jong phi. Bad khlem artatien ruh u Soitan un beh thong ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Amen. Na kata ka daw haba phi roi, namar ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin roi. Ha ka por kaba phi roi, lane haba phi roi, U Blei u kmen eh shikatdei. Amen. U Blei u kmen shikatdei, bad u Soitan u sngewsih lada phi roi. Phi tip. Na kata ka daw u sngewsih to bishni. Anu, beh thong. Amen. To, sngewbha kane ka por kaba mynta. Khnang ba phin sngewthuh, ngin peit na kane ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 26. Kitab Genesis, ka lynnong kaba 26. Ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne. Bad ka la don ka nemsniew ha kata ka ri. Ka la don kata ka nemsniew ha kata ka ri. Nalor kata ka nemsniew kaba la don mynshuwa ha ki sngi ki jong u Abraham. Bad u Isak u la leit sha u Abimelek u syiem ki Philistia sha Gerar. Bad U Trai u la paw ha u bad u la ong, wat leit hiar sha ka ri Egypt. Ka don ka nemsniew ha ka por ka jong u Isak. Ong ka Baibl, ka shait don ruh ka nemsniew ha ka por ka jong u Abraham ruh. Bad ka don ruh ka nemsniew ha ka por ka jong ngi, ka don ka nemsniew. Tang ha kine ki sngi ba dep, ki snem ba dep, ka wan kane ka khlam, ka wan kane ka COVID-19. Ba ngi ïohi ïa kine ki sngi, kane ka mariang, u sap uba jur, ka dei ka nemsniew. Haba don ka nemsniew, kaei kaba dei jia? Don ka jingduhnong. Don ka jinghiar. Don ka jingroi. Haba don ka nemsniew. Amen. Nangta ka daw nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, ha ka jingïaid lynti jong ngi ruh ngi shait kynduh ïa ka nemsniew ha ka jingim, ha kaba kynja mynsiem. Ka nemsniew, haba ka nemsniew lada phi bet ruh, kam don ka jingmih. Kreh phi ka kreh leh, bun duhnong beit. Ju shem ki nym shem. To. Ngan ym kren ïa kiba bun, hynrei ïa kaba kynja mynsiem. Ju phi shait ïa shem ne em ba phi duwai tang ba ym shu don taste. Phi duwai, ym don jingpynkhih. Phi shah tang ba shu bud ïa paralok. Namar ba ki ïaleh lut te mo. Tang ba hapoh ym don ei te. Phi pule ïa ka Baibl tang ba ym sngewthuh, ym sngewthuh phi ïoh thiah. Ym don taste. Shu don ka por mynta. Ka shu wan. Ha kaba kynja mynsiem ruh ka shu wan. Ngan ong ïa phi kane ka ktien ka dei na bynta jong phi ha kane ka por. Africa, kiba bun ki leit phai sha Egypt kumba long u Isak. U Isak ha ka por niam sniew u leit phai sha Egypt. Ong sha Egypt. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ki don shibun ki briew kiba long kumta. Kiba haduh mynta ruh ki dang don shibun ki mynsiem kiba kordor, kiba don jingai. Tang ba ka ïakynduh ka niam sniew, ha kaba kynjam mynsiem, ha ka jingshisha ki leit ban pan ïarap na U Blei, ban duwai, ban kylla kaba mut, ban ang, ban pan ka jingïarap na U Blei. Hynrei ki phet sha Egypt. Nga ong ïa phi, wat ha ka jingshakri ruh, teng teng ngi shait ïakynduh, ym dei man la ka taïew phin ong haleluya beit baroh. Man la ka taïew phin ong peace force beit baroh. Amen. Ym dei man la ka taïew i ba i ba i lam jingrwai te don beit ka ding. Ei. Ngi teng teng ngi ïakynduh ïa ka jingeh, ka jingïaleh, ki niam sniew ha ka jingim. Hynrei nga kwah ong ïa phi, ka por kaba ngi kynduh ïa ka niam sniew ka dei ka por kaba ngi duh mynsiem. Lehse mynta ka sngi ruh ka dei ka test na U Blei ïa phi. Kumno phi don ka dohnud. Haleluya. Ka por ba don ka niam sniew ka dei ka por kaba ngi duh mynsiem. Bad ha ka por kaba duh mynsiem ki briew ki sngewtynnat ban leit sha Egypt. Ngan ong ïa phi kane ka por, ngan ai phi ka testimony. Ka don ki por ha ka jingïaid lynti ka jong nga kaba nga ïakynduh ïa ka niam sniew kaba shisha, ha kaba kynjam mynsiem. Shem jingeh, nga duh thiah, ïam beit dohnud, pule Baibl ruh ym sngew bang, ban kwah ban shakri ruh, ban continue ruh ym sngew poi lynti. Shai don kumta. Ngi kynmaw, teng teng nga pyrkhat ha lade nga ong, leh noh ka kam kaba rim. Nga la pyrshang ban leh ïa kata ruh. Sngap ba nangta ban leit sha ka jingshakri ba kynjam mynsiem ruh ym sngew kwah shuh te. Ban kynduh bad ki paralok kiba kynjam mynsiem ym sngew kwah shuh. Te, leh biang kam ma ju leh biang. Hai por rim la ju seng ïa ka kam tu leh biang. Ngan ong ïa phi kane ka por, ki don shibun kum kita ki briew ruh haduh mynta ka sngi. Namar ki niam sniew kiba ki kynduh, ki jingeh kiba ki kynduh ha ka jingshisha ban leit phai ban wan ka jingïarap na U Blei, pynban wat tang shi ba wat ïa ka jingshakri kaba kynjam mynsiem ruh kim treh shuh. Ngan ong ïa phi kane ka por, wat leit hiar ha kaba kynjam mynsiem. Ha ka por kaba niam sniew, nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, wat da la wan ka jingpynnoh mynsiem, ka jingduh mynsiem, pynban nga kwah ïa phi, nai leit hiar sha Egypt. Nai leit hiar sha ka jinglong barim, sha ka jingim ka barim. Nai leit hiar sha ka jingsngewbha pyrthei. Tang na ka daw ka niam sniew kaba phi kynduh ha kaba kynjam mynsiem hapdeng jong ka jingshakri, nga kwah ban ong ïa phi, nai leit hiar, nai leit rai kulmar. Lada phi leit hiar sha ka Egypt ban pan ïarap, ka Egypt ka jingïarap na ka kan ym lah ban tei ïa ka jingim ka jong phi. Kan ym lah ban tei ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi hiar, nga kwah ban ong ïa phi, wat ngi ki long kmie ki long kpa ruh, ngi sngewthuh ïa kane. Lada ngi leit pan jingïarap na Egypt, kan ym lah ban tei ïa ka longïing longsem jong ngi. Ngan ong ïa phi kane ka por, donkam, ngi donkam ban wan, ban wad ïa kata ka jaka ha kaba ngin ïohsngew ïa ka jingkyrkhu na U Trai. Haleluya. Ym dei na Egypt, hynrei na ka jaka kaba U Blei u la buh beit buh lynti. Amen. Na ka daw u Isak, ha ka por ka jong ka niam sniew, u leit hiar sha Egypt. Bad haba u leit hiar sha Egypt, U Blei u ong ïa kane ka ktien. Peit ha ka dkhot kaba ar. Bad U Trai u la paw ha u bad u la ong, wat leit hiar sha Egypt. Wat leit hiar sha Egypt. Ong bad nga da ka sur ba jam, ong wat leit hiar sha Egypt. Ong shisien, ong wat leit hiar sha Egypt. Ong da ka sur ba jam shisien, ong ngan ym leit hiar sha Egypt. Okay. Ai kane ka ktien kan rung shaduh kaba jylliew ka dohnud jong phi. Ngan ong ïa phi kane ka por, ngan pyrshang ban hikai suki ïa kane ka jinghikai khnang ba phin ïoh ïa kawei pa kawei ka point ha ka jingim jong ngi. Okay. Ngin ym leit hiar namar ngin ïakynduh ïa ka jingeh tang ba la kumno kumno ruh ngin ym leit hiar shibjit namar kan ym lah ban tei ïa ka jingim jong nga jong phi. Amen. Okay. Nga ïohi shibun ki briew ha ka por jong ka liang sniew ka jingeh, bun kiba leit hiar sha Egypt, nga la sngewtynnat ban ïakren ïa kiwei. Sngewtynnat te ban ïakren. Kato ka jinglong ka dei ka jinglong kaba leit hiar sha Egypt. Phi naduh ba phi aiti ïa la jong ka jingim sha U Trai, naduh ba phi pdiang ïa U Trai, ba phi la shakri bha ïa U Blei, ngim don shuh ïa kata ka jingsngewtynnat. Nga ha ïing ngam sngewtynnat shuh ïa kata. Ngam shah ruh. Na kata ka daw, duna ki wan ïing, ki wan sha ïing. Duna bru. Wan ïing em ka duna. Mynshuwa nga ka ri. Bun sang ko. Hynrei kane duna. Tang u wan ki leh tok ki em kam ki kordor. Amen. Praise the Lord. Phi ruh phi long kiba kordor. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka khyllipmat. Ngim sngewtynnat shuh ïa kato ka jinglong. Na kata ka daw ma nga bad ma phi ruh, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha ka jingshakri jong ngi, lada phi kwah ban roi, kynmaw, lada phi hiar sha Egypt, sha ka jinglong barim, lada phi kum kren kulmar, ka jingim jong phi, ka jinglong Khristan jong phi, ka jinglong mynsiem jong phi, phin sngewthuh ha kata ka minit kam roi, ka hiar. Amen. Ka nang hiar, ka nang hiar, ka nang hiar. Balei ka hiar? Ba phi hiar sha Egypt. Balei ka hiar? Ba phi hiar sha Egypt. Na kata ka daw, nga leit hiar sha Egypt. Khnang ba phin sngewthuh, kine ki khynnah samla don na pdeng jong phi, lehse phim pat sngewthuh kaei ka jingmut ba hiar sha Egypt. Ka mut phi hiar sha ka jinglong kaba rim te. Hiar sha ka jinglong barim. Nga hiar sha ka jinglong barim. Wat kine ki khun samla kane ka por phi don katne, nga la hiar sha ka jinglong barim. Ka rukom riam, ka rukom beit ka jong phi ka por mynshuwa, ka jinglong barim, ki jingkito kiba kynja Egypt baroh phi leh, nga la hiar shuh sha kaba Egypt. Pyndonkam burom ïa U Blei. Amen. Tang na ka daw ba phi kulmar kyntien kynsoit, ba don ka nemsniew, kyntien kynsoit, phi leh kulmar, ym long kumta. Nga la hiar sha Egypt. Hynrei wat ïa ka jaka kaba leh biang. Shah shkor ïa ka kti ka jong U Blei. Kane ka dei ka jingmaham na ka kti ka jong U Trai. U Trai u ong, u ong ïa kine ki ktien, u ong, wat leit hiar sha ka ri Egypt. To shong sah ha kata ka ri ïa kaba ngan ong ha me. To shong sah ha kata ka ri. Ong ïaroh ïa U Trai. Ka dei ka jingmaham ka jong U Trai na ka bynta u Isak. Lehse ha kane ka janmiet kaba mynta, kane ka khubor ruh ka dei ka jingmaham ïa ka jingim jong ngi. U Isak u ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Na kata ka daw, haba u pynkohnguh u ïoh jingkyrkhu. Nga bad ma phi ngi don ha kane ka jaka, aïu ïa U Blei ba U Blei u jied ïa ngi ba ngin ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Trai, ba u maham ïa ngi man la ka por. Ngim long ki briew kiba long perfect. Teng teng ka jingïaid lynti ka jong ngi ngi kum bakla. Dei ne em? Ngi kum bakla. Ki steps ki jong ngi, ki sienjam jong ngi teng teng ngi bakla. Hynrei pynban aïu ïa U Blei ba U Blei u maham ïa ngi. Haba ngi shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ne em ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Trai? Nga ngeit kane ka ktien, kane ka khubor kaba U Blei u kren mynta ka sngi ruh kan dei ka warning ïa ngi. U Blei u ong ïa u Isak, u ong, shong sah ha kata ka ri kaba ngan ong ha me, shong nongwei, ngan long lem bad me, ngan kyrkhu ïa me, ha u symbai jong me ngan ai kiei kiei baroh, ngan pyndep ïa ka jingsmai kaba nga la smai ha u Abraham u kpa ka jong me, ngan pynbun ïa u symbai jong me. Kine ki kyntien baroh ki dei ki kyntien jong ka jingkwah ka jong U Blei ban kyrkhu ïa u Isak lada u kohnguh. Ki dei ki kyntien kiba U Blei u kwah ban pynroi na ka bynta ka jingïaid lynti ka jong u. Dei ne, lada phin pule baroh kane, u ong, wat leit hiar sha Egypt, shong sah ha kata ka ri, shong nongwei hangne, ngan kyrkhu ïa me, ha u symbai jong me ngan ai kiei kiei baroh, bad ngan pyndep ïa ka jingsmai kaba nga la smai ha u Abraham u kpa jong nga, ngan pynbun ïa u symbai jong me. Ki dei ki kyntien baroh kiba U Blei u kwah ban pynroi. Ki dei kiba U Blei u kwah ban pynroi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por ruh, ki dei kijuh ki kyntien baroh kaba phi ïohsngew mynta ka sngi, ki dei ki kyntien kiba U Blei u kwah ban pynroi ïa phi lada phi nang ban kohnguh. Lada phi nang ban kohnguh, un pynroi ïa phi. Amen. Bad kaei kaba jia sngap ha kane ka por, ong ka Baibl, ha ka dkhot kaba 5, ka dkhot kaba 5, U Blei u ong ïa kine ki kyntien ha ka dkhot kaba 5. Namar ba u Abraham u la shahshkor, kaba mut u kpa jong ngi u la shahshkor. Phi, u Abraham u shahshkor, u kohnguh bad u ïoh jingkyrkhu. U dei u briew uba roi. Amen. U dei u shakri uba ha ka jingleit lynti ka jong u, kawei pa kawei ka sienjam jong u, u don ka jingroi ha ka. Nah shuh ban ñiew ïa ki langbrot, ïa ki mrad kiba u Abraham u don. Ha kine ki sngi te ym toh da ki langbrot, da ki kari. Da toh ha kine ki sngi u Abraham da la ki tip sap ne shu ki ïong kane, ïong kane, ïong wan, ïong wan, shu ki ïong wan, shu ki kari. Abraham pynroi bha. Namar balei u pynroi? Ba u kohnguh, ba u shahshkor. Sngap ha kane ka por, U Blei u ong ïa kine ki kyntien. U ong, namar ba u Abraham u la shahshkor ïa ka kti jong nga, ong shahshkor. Ong shisien baroh, ong shisien, ong shahshkor. Lada phi kwah ban roi, sngap ha kane ka kti jong U Trai mo. Ki don ki kyntien kiba kordor kiba ngi dei ban apply te ha ka jingim jong ngi. U ong ïa kine ki kyntien, U Blei u ong, namar ba u kpa jong ngi u Abraham u shahshkor ïa ka kti ka jong nga, bad u la sumar, u sumar. Bad u la sumar ïa kaba nga la hukum ïa u, bad u sumar ïa ka hukum ka jong nga, ïa ki rukom jong nga, ong ki rukom jong nga. Bad ïa ki tynrai ka jingsneng jong nga, ong ki tynrai ka jingsneng jong nga. Samrli kine, ong shahshkor, sumar, rukom, ong ki tynrai jingsneng. Sa shisien, ong shahshkor, sumar, rukom, tynrai jingsneng. Saw tylli kine kiba u Abraham u leh bad u nang roi na kawei ka por. Ïaroh ïa U Trai. Pule bad nga ha kane ka por na kane ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 13. Kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 13. Ngan jen poi sha kaba kut jong ka jingkren ka jong nga. Hynrei katto katne tylli ki dkhot Baibl ngan ai phi shuwa ban pynkut. Kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 13 haduh kaba 17. Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne, bad kan jia lada phim shahshkor biang biang ruh ïa ka hukum jong nga, ïa kaba nga hukum ïa phi ha kane ka sngi, ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka shakri ïa u da ka dohnud baroh bad da ka mynsiem baroh, bad ngan ai ïa u slap ha ka ri ka jong phi, bad ka aïom babit, ïa u slap banyngkong bad bakhadduh, khnang ba phin ïoh ïa lum ïa u kew bad ïa ka waiñ bad ïa ka umpliang. U Trai u ong lada phin shahshkor, ngan pynhap slap. U symbai ba la bet khlem hap slap, te ngam myntoi. Amen. Ngan ong ïa phi kane, ba u symbai ba la bet ha ka jingim jong phi, phi donkam ïa u symbai, phi donkam ïa u slap ha ka dohnud jong phi. U slap jong ka jingkyrkhu, lada phi kwah ba un roi. Nangta da U Blei u ong ba ngan pynhap slap, ka long ba phin shahshkor. Tang shu shahshkor ïa ka ktien jong U Trai naduh ka dohnud baroh. Tang shu shahshkor ïa ka da ka dohnud baroh, ngan pynhap slap. Tang ngin peit shuh ha kane ka por na ka lynnong kaba 28. Ka lynnong kaba 28. Te kan jia lada men shahshkor biang biang ïa ka ktien ka jong U Trai U Blei jong me, ïa kaban sumar ruh ïa ki, ïa ki hukum jong u baroh kiba nga hukum ïa me ha kane ka sngi, ba U Trai U Blei jong me un pynkyntiew ïa me ha khlieh ki jaitbynriew ka pyrthei baroh, un kyntiew. Lada phi shahshkor, ym don ka jingpynhiar, hynrei don ka jingpynkyntiew. Phi kwah ne em ïa ka jingpynkyntiew? Shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei naduh ka dohnud. U Blei u ong, lada phi shahshkor, ngan kyntiew ïa phi hapdeng jong ki jaitbynriew. Bad ha ka dkhot kaba bud u ong ïa kine ki ktien, te kine ki jingkyrkhu baroh kin wan na me bad kin lap ïa me, lada men shahshkor ïa ka ktien U Trai U Blei jong me. Ka jingkyrkhu ïa me ha ka shang, ka jingkyrkhu ïa me ha ka lyngkha, ka jingkyrkhu ïa me u soh ka met ka jong me, u soh ka khyndew ka jong me, u soh ka ri jong me, ïa ka jingroi ki masi ka jong me, ka kynhun ki langbrot ka jong me, ka jingkyrkhu ïa ka shang ka jong me, bad ïa ka jingkylliat jong me, ka jingkyrkhu ïa me ha kaba me wan shapoh, ha kaba me kyrkhu, kyrkhu ïa me ha kaba me leit shabar. Okay? Kata ka dei ka jingkular ka jong U Trai. Kaba mut U Blei u kwah ban pynroi ïa ngi, u kwah ban kyntiew ïa ngi, u kwah ban kyrkhu ïa ngi, lada ngi shahshkor. U Abraham u pynkohnguh, ka dei ka jingkren kaba khraw ïa ngi. Lada phi kwah ban U Blei un kyrkhu ïa phi, ban pynroi ïa phi, shu shahshkor. Namar lada phi rung shapoh ruh U Blei un kyrkhu, mih shabar ruh U Blei un kyrkhu. Lada phi ktah ïa kano kano ruh, kan don ka jingman bha. Nangno, U Blei un kyrkhu noh ïano. Ka jingkular ka jong U Trai ka long hooid bad amen. Kam ju lamler. Nangno, shu shahshkor. La long katba long ruh, nga kmen ban ïoh ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai. Namar lada nga shu shong ha ïing ym don jingroi. Lada khlem leit ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai. Nangno lada phi sngewthuh ïa kane, phin enjoy ïa ban wan ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin enjoy ban leit sha ka jingïaseng tang ba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Namar ka don ka jingkyrkhu kaba khraw kaba U Blei un kyrkhu. Ngin ai ka jingthaw kti ïa U Blei. Un pynroi ïa phi, un pynroi ïa phi. Baroh kine ki jingpule kiba nga la pule, ki dei kiba U Blei u kwah ban kyrkhu. Lada ngi khlem shahshkor, phi tip kaei ba jia ha ka jaka jong ka jingkyrkhu ka wan ka jingtim. Ha kane ka juk ka lynnong ba 28, lada phi pule ka dkhot kaba 15 ter, ngam lah ban pule lut baroh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ngim jied ban shah tim, hynrei ngi jied ban ïoh jingkyrkhu. Ngim jied ban nang hiar, hynrei ngi jied ïa ka ban nang roi. Bad ban nang roi, donkam ban shahshkor. U Blei u ong, u Abraham u kpa jong ngi, u Abraham u la shahshkor ïa ka ktien ka jong nga. U la shahshkor bad u la sumar ïa kaba nga la hukum ïa u, ban sumar ïa ka hukum ka jong nga. Ong u sumar. Ym dei tang ba shu shahshkor, ka la biang. Ka don ka jingkular ka jong U Trai ha ka jingshahshkor jong ngi ïa ka ktien jong U Blei. Hynrei lada phi kwah ban nang roi shuh shuh, phi kwah ban nang ïoh jingkyrkhu shuh shuh, kan ym kut tang ha ka jingshahshkor. Hynrei sumar. Kan ym mut na ka liang jong phi, te phi sumar ïa ki ksiar. Te buh bha phi ki te nang ïa ma tu. Ma bin phi buh da ka Bible. Hei ni doh doh, kam buh ïa ki ksiar. Ngan ngan ngan. Ki ksiar jong phi, ksiar Bible, shi dkhot, ïoh 10 dkhot. Shi tula, ïoh 10 tula. Ha? Lada phi bin phi sumar. Ngai ïa ngai. Ngai ïa ngai na. Ngai ni daw apso U Blei u ong ïa u Joshua. Ba ïa ngai ïa. Ha kane ka gospel, ha kane ka kitab Joshua ka lynnong kaba 1. Ka dkhot kaba. Ngan pule ka dkhot ba 8. U ong wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur ka jong me, hynrei men ïai pyrkhat ïa ka sngi ha sngi khnang ba men ïoh sumar ban leh ïa ka katba kum ïa baroh kaba la thoh ha ka, naba kumta men roi ha la ka lynti bad kumta men man bha. Ong U Blei kine ki ktien u ong, wat shah ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me. Sumar ïa ka, pyrkhat ïa ka sngi ha sngi. Kumta men roi bad men man bha. Ong ïa nga. Ong sa shisien ong ïa nga. Phi kwah ne em ban roi? Phi kwah ne em ban man bha? Shu sumar ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad kaba lai, U Blei u ong, namar ba u Abraham u shahshkor, ba ar ka dei ba u sumar, bad kaba lai u ong, ba u tip ïa ki rukom jong nga, ong ki rukom jong nga. Ong sa shisien ong ki rukom. Tip hi mut ïa? Tip hi mut ïa? To kylli phi ka por, to kylli tai shisien. Tip hi mut ïa, ong U Blei. U la leh ïa ki rukom jong nga. Khnang ba sngewthuh phi da ïoh reng sa. Lama. Ki rukom ki mut ki rules. Eh? Ki rules. U Blei em ki rules, eh? Ki do and don't. Haba ngi pule ïa ka Bible, haba ngi shahshkor man la ka taïew ruh, U Blei u pynsngew ngi, ym dei tang ki do, ki don't ruh. Amen. Ki don ki rules kiba U Blei u kwah ban pyni ïa ngi. Na ka daw, hei ki don ha ka Bible. Hei ki don ha ka Bible. Ngan ong ïa phi ka por, pat ha ka jingshakri jong ngi ruh ki don ki rules. Praise the Lord. Bad shuh shuh kane ka por kaba khatduh u ong kine ki ktien. U ong, bad ïa ki rukom ki jong nga, bad ïa ki tynrai ka jingsneng jong nga. Ong ki tynrai ka jingsneng jong nga. Ong shisien, ong ki tynrai ka jingsneng jong nga. U Blei u don ka tynrai ka jingsneng na ka bynta ka jong nga, ka jong phi. Nga ong ïa phi, naduh ba sdang jong ka jingshikai jong ka ktien ka jong U Blei, nga ong, kaba ngin roi ym dei ha kiei kiei baroh, ha ka kam ka jingshakri ïa U Blei, ha ka jingnang ka jingstad, ka jingsngewthuh, apply ïa ka jingstad katkum ka ktien ka jong U Trai. Te phin roi. Te mem u pdiang, te tang pdiang. Lada phi leh dei, ym don ba pdiang ïa phi. Okay? Nga da daw kane ka por, nga kwah ïa phi kum ki khun ki jong U Trai. To ngin pynkohnguh, U Blei u kohnguh. Namar ba u Abraham u shah shkor, u sumar, u bud ïa ki rukom bad ïa ki jingsneng tynrai ki jong U Blei. Na kata ka daw u roi. Lada u Abraham u apply ïa kine ki saw tylli, u ïoh ïa ka jingkyrkhu, u ïoh ïa ka jingroi. Lada nga bad ma phi ha kane ka jingim jong kane ka sngi, ngi shim ïa kine, naduh ka dok ngi apply ïa ki ha ka jingim ka jong nga bad phi, ka jingrukom shakri Blei ka jong ngi kan ym long ka jingshakri Blei kaba pynsngewsih ïa U Blei, hynrei kaba pynsngewbha ïa u. Bad haba u shem sngewbha, un pynroi ïa ka jingim ka jong nga, ka jong phi. Ngan ban tynni ban hikai kine ki jinghikai.